Ngapedang subay fi syakni channel Servants of Elohim. Madhakani kasni ngidon ya ka Khubor ka balingkot na ka Ktien ka Blei. Bat ngilai kerteng ya ka Khubor. Ha ka DUR ublei. Iapeit na ka Ktien na ka Bible. Kamut ayu kani ka Kyntien DUR. Ha ka Kyntien tanrai jongka. Babha ong ka Kyntien tanrai kamut ha ka Ktien Hebru. Namanya ke Kitab Jenesis la Thaw ha ka Ktien Hebru. Dibangin Sngewthuh ya ka Jingmut Jong Jong kani ka Kyntien DUR ngidon kam ban pai sha ka Ktien tanrai jongka. Berkata kalong ha ka Ktien Hebru. Dong ini pet ningkong na ka Kitab Jenesis la ong kumnu ha ka bede bat kani ka Ktien DUR. Ha ka Kitab Jenesis kalunong kumningkong katkot ka ba arpun Briew bat ka ba arpun yong. Blei ne Elohim ha ka Ktien Hebru uong dong in Thaw yu Briew ha ka DUR Jongngi kat bakum ka Jenesis Jongngi hi bat ken sensyar halor ki dok ha ka DUR bat halor ki sembeneng bat halor ki kinjamrat bat halor ka perfei baro bat halor ki ki kinja papar baro ki papar halor ka kendo kum taw Blei la Thaw yu Briew ha ka DUR Jongngi ha ka DUR Blei ken la Thaw yau shinrang bat kentei la Thaw yiki kini gid kot ki bangla puli mentan ki kran chapang ga Jingkyrkhu yu Briew ha ka DUR Blei bat la kran shairu ba yiki Briew la Thaw bala ai boriki bakin sen shar bat ban sumar eki baro ba la Thaw do Blei kani kalong ka bakong san nomor Blei shim la ong ba yiki mrat la Thaw ha ka DUR Henry ya ki Briew ken la Thaw ha ka DUR Jong. Bat kata kalong ka bakong santam bat ka jingkli kalong. Kamut kumno bayangi la Thaw ha ka DUR Blei. Jenesis be ar pra kong. Blei la kurkuru eki berulo ong ru aki tu danang kha bat tu danang roi bat tu pendap ya ka kendo bat tu pendam ngon ya ka bat tu sensyar halor ki dak ha ka DUR bat halor ki sembeneng bat halor ki ki kinja ba im baro bapar halor ke kendo. Pio ihang ni banadu ke basdang jong Bible ke Kitab Genesis lai tu ba ki Briew la pekut buram na pedeng Jingkyrkhu baro jong Blei. Mangin pekindet ke kani ke Kyntien DUR ha ka Ktien Hebru ke Jingmut Jong ka ha ka Ktien Hebru. Ka Ktien ko ong bayo Briew la Thaw ha ka DUR jong Blei. Kani ka Kyntien DUR ha ka Ktien Hebru ki ong Salem bat ketemrai juga nak Kyntien Salem kami nak Kyntien Sal kabamut Sngewthuh ni shadow ngilak benong bayangi la Thaw ha ka Salem ni ka Sngewthuh Blei rangi la Sngewthuh ya kani Ngin Sngewthuh syai bakamut ayu ha ba ka Ktien ko ong bala Thaw yangi ha ka DUR Blei kata ka Salem mut ka Sngewthuh ka jong Blei namar DUR ke Jingmut Jong kani ka Kyntien DUR ha ka Hebru kamut Sngewthuh ngila ban ong ba ngia srim ya Blei bat ndai ba ngia srim janai bat ka don hapo jongi ka ta ka ba Phylla ka ba penlong ngi kum ha ka jinglong ka nature ne ka character ka jong Blei pet ha kani ka DUR ka blabu hang ne pi kani ka DUR dei ka dei jong ki DUR jong ki Briew nu shenrang bat kani ka wi ka kentei pi hang ne kumba kani ka Sngewthuh ha kani ka DUR kamlong ka bajanai henry ka don ya ka jing srim itu bagi ki Briew kum taru kalong habalaong la Thaw yangi ha ka Sngewthuh ne Salem jong Blei ka don sa ka wi ka Kyntien na ka Bible ka bede bat don ya ka ju ka Jingmut bat kata ka kani ka kerteng Betsalel ya kata ka kerteng Betsalel bin Shem ha ka Kitab Exodus kalau nong balai puai uliu Betsalel uliu Briew belah tung do Blei ban Thaw ne tei ne ban shna ya ka tabernacle bat Betsalel ke Jingmut jong ne Betsalel ha ka Ktien Hebru ke Jingmut jong ka kalong ha ka Sngewthuh Blei kani ka Kyntien Betsalel ka don kadi ka ju kami na ka tu ka Kyntien Salem ne Sel kani ka kerteng Betsalel kami ke root word jangka ne ka tanrai jong ne Kyntien
Ở đây na ka tu ka ju hi ka Jingmut ne ka Kyntien ka bong Salem ne sel but bet salel ka mut ha ka Sngewthuh. Habang ngilet ban mani Blei Jongngi ka pening ba kendo ngidon hajan ka Sngewthuh ka Jongngi ngidon hajan Jongngi ha ka presence ka Jongngi but ka bapala ka long ba yangi ki Briew la Thaw bangin don hajan Jongngi man ka por man ka sngi man ka klemat kumba ka Sngewthuh Jongngi ka long hajan Jongngi lara Phylla Sngewthuh ya kata Phin Sngewthuh balai mangidon kam bandon hajan Jongngi namar ka Sngewthuh ka Jongngi kamla banyak kala na khamat Blei dai namar ka cha bayangi la Thaw ha ka Sngewthuh ka Jongngi ka Sngewthuh mangi ngidai bandon hajan Jongngi dai hang ni Phi Sngewthuh ba lara pim don hajan Jongngi Phi Sngewthuh ba kata ka jing im ka Jong piti kalong leno kalong thali dia anda Phylla Sngewthuh ba Iaphi la Thaw ha ka Sngewthuh ka Jongngi ka Sngewthuh ka Jongngi kada bandon hajan Jongngi hang ta pin sa don kata ka meaning ne ka purpose ha ka jing im ka Jong pi Phin Sngewthuh ba balai la Thaw Iaphi na ka dam ayu la Thaw Iaphi dai anda Phylla don hajan Jongngi na Maria Phi la Thaw ha ka Sngewthuh ba ka Sngewthuh ka Jongngi la thmu la bu ba dai bandon hajan Jongngi tang digini Khubor ke belengkot ha ni ka si to u Elohim u bala Thaw ngi ha ka Sngewthuh ka Jongngi ring ngi kam shajan do Mynsiem Jong mengin don hajan ka Jongngi man ka klemat bat bangin kan maru bayangi la Thaw ha ka Sngewthuh ka bamut ngi de bandon hajan Jongngi namar ka Sngewthuh ka Jongngi kamla banyak la na ka presence ne na ka kmat Jongngi. Amin.